Kading kabakalang kalabamdu ikipautulik dukan ding kebadan haka jaka long yo haka jingja kabalajia haka miet jong ar penyotrik no pra arjar pesan ha Dongwah Ladrymbai. Ka jingkloi wan poi biang por ki kali penip ding na Ladrymbai ban juai na lor ka jingarap jong ka kali pu shilum jong ki riu shimen bat ki nong shong shnong lala ban tem no ya ka ding kabakalang. Hapadeng ka ni ka jingplu ding ka bashir kay Henry kalong ke badan bang na markam shimla dan satya ka no ko jingjia bas ngosi yaki mensim brio. Kani ka jingjia kalawan ra ka jingdu nong ka bakrawi ki try kumju yaki nong shong dukan kat ba ya ka daw jong ka jingplu ding la satya ban tip thikna watla kaladan ka jingsu bajor bakala bandai na ka jingthut ha ka boarding electric bar ka jingto oken kadang ya chakman.